Jurip Integrated Territorial Organization West Jaintia Hills District hapoh kajing yalam Presiden usamla wan biang pulang haringkat kajing don lang kinong yalam ka HITO klit tersi area kila Hiar Jurip ban keli benya halor kajing penkerja Iaka ka checkpoint na mukundur syakli tersi Khlem kano kajing pentipat ba lani ka notification. Kumanchu pynkynmaw ka seng kaladep ban bu ka dorkhas naduh snem 8,000 hapoh ban pyrshah juri ka Jhadc ban Aiwai ki tylli ki non-tribal check kawei ha East Jaintia bat kawei ha West Jaintia Hills. Halor ka nongrim ban talasi ki kot kisla jong kiba jylla kiba wan kit iakino ki mar hapoh uput usam jong ka rilum Jaintia. Hendrai ka bapenlingo ka seng pat kalong ba ka Jhadc ka Aiwai kini ki checkpoint syaki Riew Shimet da ka ba tang ka Aiwai ka barit ka ba Khlem Wan Rah Jingmyntoi Rum ka council na lor ba ka Jhadc ka don hapdeng ka jinghiran pisa ka bajur naduh ba khangye udoyong. Syusyu ka seng kaladawana ka Jhadc ban ai jingsyai halor kitay ki checkpoint ya ka jingyo jingmyntoi jong ka lingba ka jing Aiwai ki Riew Shimet na markat kum ka jingyo ka jongi kum ka seng kan kamyo jingmyntoi da ka ba penyat hi da ka ba Aiwai syaki Riew Shimet. Manomo ini man kini ka checkpoint ki go kray man to mo staff yung Jhadc ito yung 3 yung ini checkpoint ini 3 yung ini checkpoint ini 7 bontang ta yung ka HITO West Jaintia Hills District bilang waka HITO area unit yang ka klik terci dalai nega sengi haga nega checkpoint yang ka council penpau ya ka jing siaulngo halor ka jing kendria yang ka Jhadc ya ka non tribal checkpoint ko penyin pantelasi ya ki kali bar jylla ka badan berok sikata hamau kundur bat kensan kila penkendria ya ka ne cheklik terci ni neliang keseng ni sengaulngo bayai kinong trei jong ka council lapen senge lut bat la thung dai ki breu jong ki Riew Shimet Khlem kano ka jing pentit dan Khlem kano kata ka notification ka bakadau ban Aiwai ya ka ne ka checkpoint sya ki Riew Shimet ka seng ka pyrshah jur ya ka jing Aiwai jong ka Jhadc ya ka ne kherdop lum ka jana sya ki Riew Shimet halor ka nongrim ba kajing hiran pisa wat hadu menta ompala ban siutang katulop jong kinong trei bat kajing Aiwai ya kane kherdop syaki Riew Shimet dei tang tibut santi jong katu kan ni MDC di badon hakabor tang banyo pisa banyele ya kane ke election ke bansawan lamar kane ke election kala janwan jangin yang kesen ni penpau ya kajing sengaulngo halor ka jing sa pendam dan dia penduk jong kinong trei council bat labo dai ki breu jong Riew Shimet.